Yeroi trai, sai sien pat ngai ku ble pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su. Te ke e ke benta ka ba ngawan ra shapi ha ka ni ka jan met. Kade ke ni ka benta ka ba ki ba bon ki la ya pon ye nga bat ki la ya keli ya nga shapang ka ni ka jingja ka belaja ha ka tu ka long yeng ka ba ki tu ki mau ki tu ki pan ki la wan la sha ka wang ha ka tu ka long yeng. Te pidon kampan tip ya ka ni ka benta namar ki ba bon kim tip te wat la da ki tip ru kim tip pat ya ka lenti kum no ba kin yo ya ka jing job te kan ni ka kam hi kam dei ka kam ka ba ha dei ka kam ka ba sniu ka dei ka kam jong ki men sim paman ya ka ta ngim la ban len ka dei ka jing shisha te ki la don ka tu ka ne ki brio ki ba ben yang ki kon kristan ki ong kum ne ba pi te pila ya long kristan te hen re pi dang nget ki ni ki su ni ki e barok hon pi long ki kristan ki ba ben te hen re kaktin ka jong ublay ka kren ye kani tel da kaktin ka jong ublay ka kren ta kamot kamlong ka babaklay ngi bangin ong ba kade ka kam jong ki men sim man te bangin pen shisha kata ini pet na jing pen pau kala nong ka ba arpo ar ke jing pen pau kala nong ka ba arpo ar ka khot ka ba khat san ko ong kum no ko shabar ki long kita kikso bat kita ki ba ai ksut bat oh ini petang kat nehi shabar kilong kita kikso bat kita ki ba ai ksut de haba ka tien ka jong ublay kala kren shai ba ki don kini ki nong ai ksut de kam bak lai ngi bangin ong ba ki don ki nong ai ksut bat kini ki nong ai ksut ru ki don ka bor ba kin le sniu ha ka ni ka perthai te kini ki nong ai ksut ki de kini ki brio ki ba julet banduai ha kini ki men sim jong ki ksut ki men sim ki ba yam ha por man met ha por stens nia bat ki don ru ki balet cha ki lom jing tap ba kin let pa ni ka bor na ki ni ki suit bat ki ni ki suit ru ki aye ki ya ka ni ka bor te lada ki ni ki briu ki bishni ya ka no ka long yen ki jule asniu ya ka ta ka long yen da ka no ka benta te kini ru ki nong le bertong kini ki nong le bertong kini ru ki hap ha ki nong ai suit hi kini kile kilong kumba kile jadu te kum tu ki pha kumba pha ki tu ki phan ni ki tu ki mau ki shu pha la ka pha kum tu kim le ta ka ni ka met la jong te la da don nap deng jong pi la ju puli ka kot jong udam doi tengi i udam doi ru hak por bu udang long unong knya uju pha e ka do man let hi shayeng ha ba umpat don por ban let shayeng ba ka lok ka jong upat kan dang yo ban dang shat te kini ru ki dei kita ki jat nong ai suit hi ke yawan lang hang ta hi kini nong le pertong kini nong ai suit kini ki yawan lang hang ta hi kini nong kinya ki yawan lang hang ta hi te kini ki don shisha ya kata ngim la ban len nama ka ting ke jok ble ke ya thu bad om dei ta ka tu bad khot bible rel danga ai lut ki khot bible kan kta e ka por ta ka ta ngawan ra tang ke e hi ka ban chupen scam ba ka ting ke jok ble ka kren ni kani nama kata ki don shisha kini but kini ki don ru kabor wat ban penyap ya ki men sim jong ki breu ya kata ngim la ban len dei na kata kadaw ba blei u ong yo setan ha ka kitab jo ujub u ong ba kelet kta tang ba yo ujub tang ba wat nom kta ya ka men sim ka jong ujub te dei na kata kadaw kamot ngis ngot ho ba kini ki men sim ba man kila ban kta ru wat ya ka men sim jong ki breu ru te henrei ke ei pat kaba ka ting ka jong ublay ka kren bat ke epat kata kaba ngi kum ki kristan ngi de ban tep ba kini men sim paman kin omla ban kta ya ka jing don jing em jongi lane ka jing ko jing khia jongi lane ya ka no ka banta kaba kini men sim paman kim la ban kta na maka ting ka jong ublay ru kala kren shai ho kini ki don hanrai hangi kita ki kon kristan pat ngi don ya kata kabor bangin job ya kini ki e barok kwai te ne pet ka bakum ka tin ka jong ublay ne pet jinken kala nong ka ba arpulai ka khot ka ba arpulai ka tin ka jong ublay ko ong kumno ko ong na mar shisha om don ka ba ai ksut persya yo jakap lem ne ru ka ba le bertong persya yo israel ha ka ni ka por on ong shapang ujakap ba shapang israel ka no ulale ublay
Shisha uble ulale bah haddo kata-kata ya kita gi balong ki kon Israel kamut kumno Israel kabamot kanong let kurim haba ong kanong let kurim kamot kade kabalang kabamot kita ki balong ki Kristan ki bashisha kamot ya kine ki balong ki Kristan ki bashisha ya kine ki badai shisha ki jong utra ki balong kata kanong let kurim kabamot kine ki nong aiksu kim don bor e ruem laki don ka bor bakin le ya kita ki e barokon tehen re kine kim don bor e ruem ban pensniu ya no ban pensniu ya ki hon ki jong ublay teke kaba pidon kam ban le lada wanja kum kine ki e te lada kadon ka jing shakta ya ka koit ka kia ha ka yeng ka sem ka jopi but don lay ki ba yo ki jing pang ki jing hitam bat haba let check up kim tip ru wadi ka jing pang ru pa ki pang kum no let cha hospital ki ombe bom dan jing pang te hen re ki nang suai ki nang rai kho pat man la ka sim te don pat ki ba ki tre ya ka no ka business bat ka tu ka kam long bat teng ki don shibun ki ba wan ra ya ki ba snio ha ka yen ka sem ka jompi la da ja ka ka ba snio ha ka yen ka sem ka jompi ba pin yo ka jing job ka pi don kam ban le wat nom pet yanu wat nom pet ba la da ka business ka jompi kam biang wat nam ong o bala le snio uta wat nom pet kita ki barokwan namar bon sin uni uksuj uyo ban le don bor ha ki kon kristan namar wat haba ki la long kristan ru haba ki mat ha ka jing ka jonki te henre ha ja ka ba kin yit yela din yo ki la pens ngosi ya uble kumno te henre kini ki breu pat ki sedang ban pet ki breu ban ong ba de uta bala ek suj ba saja kini ki barokhoy te henre ba pin job ikini ki barokhoy la kita ki nong ek suj ki don chi sha ha ka perthai henre wat ju pet ki waju nyawru yaki baki longi bas niu lara pila tip tikina baki day kita gi bas niu du waya sat nam taka jonki henry wat ju krans niu iki takan diat ru wanam krans niu kata kan wan rai ka jing job ipi lara ki to ki priu hara ki pri lara pi mat ka jing baka jing ele ha ka jing ka jonki yit bahaya ladi yo pila pens ngau si yo blay namar tang lara pila pens ngau si yo blay kita ki nong ek suj ki don bor ban let niu ipi hare lada pilong hi ki jong utrai ki ba yan ha kaliang ka jong utrai ki ba pens ngo bhai utrai ka ting ka jong uble kala de kranshai ka de ong na mar shisha om don ka ba aik suit persya yu ujak kap lam ne ka ba le bertong persya yu Israel kala de kranshai ba kim la bat kim don bor te ha ba kim don bor te kamut ba lada ki don bor ke e ka daw ni pe Nehemia lanong ka ba khandai do khat lai pun yo Nehemia kalau nong kabak hendai kada kot kabalai punyong ini petang kani kabenta kani galan kaba kam hapo khendiat ka ongkum no namar ki pop jongi ki don boru halor ki met jongi bat halor ki jingri jongi kat ba ki mon bat ngila long ha ka shipa ba krau pi kakti ka jong blek kran shai ka ongkum no namar ki pop jongi ki don boru halor ki met jongi bat halor ki jingri jongi kat bambon bat ngilong ha ka jing shipa ba krau kadai ka pop kapa ai bor ya uksut ban le don bor ya ka jing ka jong ki khon kristan namar ba kim shem la yit bhaya la de haba ka wan ka jing le ki jing pang ki jing hitam ki jing duk ki jing kurdo haja ka bakin yit ya la de yo bakila kompensasi kumno yo blai ki sedang ban kedok ti ban ong bala le sniu uta la le sniu kata la ai ksut uta hoj ki don ki ne ki no ai ksut hari kini kino aksud kim don bor lada pidon hakal liang ke jong trai ya kata nganul ben ai garanti ban don bun kibri dam la de kilas dang bat tak da ka shun kila ya so du tu so men ken ba so jau ban lat ya kata ka sabot haja ka bakin wat ya ka khmat ka jong trai han rai kile kum no han rai ki sedang ban nget pen bani kita ki bor khot bat kita kinawan ra shushu ka jing kunrum kan ram ha ka jing ka jong pi ngimla ban len ba ki don shisha wat kini kinong sabut ru te henre wat ka sabut ru kam don bor ru ya ka jing ka jompi namar
lada kani ka sabut ka don bor ya baro takamut mangani ko ngala de ban suk po namar hakisnem ki bala khamlen ngadi ka brio ka bakham le style te henre ngale style don burompan de ba ngale style gulmar henre ngale style don burom te nado banga mi na yeng hado banga na poy hadukan ki brio ki shuya ro ba yenga te wala da de makna national ru ngajule style ha kita ki por ki bala len henre mentala that na mala kham he kartang sung kwa shu te henre ha ki por ki bala len ngadi ka brio ka pas ngotanat ba haban le style dangala syong hadukan kat bawan ki brio ki shuya ro ba yenga but onda hadin bangam le style shu ngala perkhat ngong ba mentati kim don shure ki brio ki ban yero yenga men shwate ki brio ki ong bet ngakwa ban long ku mapi na do ki klung ki barit hado ki bala he ki ong kwa ba ban long ku mapi hanre menta onda nga klem le style shu kum hakiti por mentaru ki brio gidang ong hi nga gidang yero yang aman la kasngi mentaru ba kong nga ngakwa ban long ku mapi te ki itanat yang nga banga syakriu play ba habanga shet ki jingbam hani hapo dukan ru ki brio ki yero bet judon yuwe ru ba klem yero hanre kin shu yero bet ki brio nga te kemut lada kata kasabut ka don bor ta kemut ngala de ban susuk po bet na do gitu ki post nam ki balalet bar hadu menta trai ngala susuk po bet namar ba kata ka jingero ka jong ki brio nga kam jukut chu hadu menta ki yero bet ki brio te hanre ta hisi lu ngapa juyos ngo kita ka jing suk po namar bale namar ba ngamnget ba kita ki don bor nganget ba ki nong sabut ki don hanre ngamnget pat ba kita ki nong sabut ki don bor ya boro hanre ki don bor tangi kita ki bakas nam ka jong uji su kam dan kaba kim shim long kita ki kristan ki bashisya te da markata pi ru wat nom nget yi kini ki ai ban ha ka ju ka por ha ba phim nget ru pi de ban pen sngo bhayu blai ada ka tien ka jong blai ka ong i ki ba shu ni pi ka mot pi ha ban i la pi tip ba itu ibri bishni e pi ru duwai nam ta jong i la pi tip gitu ki breu ki de kita ki nong ai su ne ki nong sho no ne bat kum ta ter re duwai nam ta jong ki wat ju pet sni ki wat ju perkhat sni ki da pi don ki khun rit ru wat ju pen ta yong na shlang wat ju su da u pin la ne da u jing prot ba ban ong man lat kata ka sabut namar kitu baru khat de ba phim don ya kata ka jinga de ka bajan ba utrai pisanget itu ki jing pro itu ki pen itu ki ai baru khat ho ki don shisha ki sab ki ne ki bri ki ba sabut balada ki la yero ki ne jusuk po shisha ngala yu i kata hanre kum ba yero ki bri ya nga nadu ki post nem ki balalet ba hadu mentai ki no yero ki ba jukut shu te hanre ngam jusuk po re nama bale namar ba kita kim don bor haba ngi don hakaliang ka jong trai ka bomot kini kim don bor ai ru man pen sniwingi te de namar kata kadaw pi wat nom shep tieng kadon ka poru kaba kini ki hak por bang thia marwei shajrong por bok kampat bahare ka yeng ngathia marwei shajrong ki juwan kini ki boj baong ki juwan thut yenga te henre hak tu ka por nga shudu mok ba yikito bat kim judut choban wan pen thut te kiwan bet kum kini ki ai barok hoy hanre da kiwan da ki yo i pat pi ba pidon hakaliang ka jong turai bat phim don ya kanu jing shep ting kine ka bomot kini kim don bor ai ru em ki haban pet no she jingai ba men ta kim juwan chu ban pen wet kim juwan chu ban pen thut te hanre hisin arsin ki wan hi ban pen thut kumbangi yo i usetan yo jisuru wan ban pen thut da ka ba wan ban pen shoy ha ka por ka ba jisu sha jeng et te hanre haba u yo i pat bu jisu job no yo ula lerat ula hapet no te yangi ru kum ki kristan unwan hi hanre da unwan un yo i pat yangi bangi doni ta ka jinklan ni doni ka tin ka jong ublay ngi le ka mon ka jong ublay kamot usetan u haban pet no nangi bat don bor ai ru em ban aiksu yangi ban pensni yangi na maka tin ka jong ublay kala dep ban kranshai ba kini ki nong aiksu kim don bor ai ru em amen ban sakawi pat kabenta kaba kadon sakawi pat kabenta kaba kini
kidon kini kibriu ondala ladon bayap manu ha ki ye ki sem ki jong ki ong ba wan nom khang ya ka jing khang lai sngi lai met namar ba in sawan itu i balayap in sawan la shibit amet te kum la shai pat ki la ya thu khana kain ani men met iwan shisha iba ne ikong ne imei ne ipa ne bat iwan bam jala ne da de iba smat ban sai tiar iwan sai tiar da de ba ismat ban le kenu ka chat kam te ki ong kum ta te henrei kai ka bang akwa ban ong ye pi wat nom nget ya kato namar ba kato de ba pinget takadaw kini ki men sim ksoi ki tip kan ya ka jinglong jong kitu ki brio bat haba ki tip ki yo i pi ba pidoni ka jinget haba ki yo i pi ba pidoni kani ka jinget ki le kumno ki kito ki men sim ksoi ki wan kan da shibit amet tada la nget wan ken ha por met ki wan ak bet tekum itu hi bal da kitu ki brio ki oh men met ilawan shisha ipa oh men met ilawan shisha imei lane ilawan shisha iba lane kong kamot long ko ba pi pleasing khang yo setan yo ban re tengen ha ki yeng ki sem ki jong pi yo ban re tengen ha ki yeng ki sem ki jong pi bat de na mar kata kataw ba sawan mi ki jing e le shibun na balai ba pinget ba itu iwan te wan shisha hanre dei pat ikong jong pi dei iba jong pi dei mei pa jong pi wan hanre dei men sim ksui ba wan man action ha ka tu hi mau setan utip lot ya ka jinglong ka jong yingi long kum do te pi wat nom nget namar lada phim nget nom wan mangi adon baklan na ki bahiyeng ki bahasam ki jongi lada ka por khang ka yeng khang bet nama hababul khlem tho te bada yap manu sakhang ka yeng kumta kata de tang ki jing ong jong ki riu temen bade ban khang namar ban sawan kita ki bayap henry ka bible ka khlem tho ikata te lada pinget kemut kinwan shisha balada kiwan kamut kin yo man ri tengen ha ki yeng ki sem ki jong pi te henry wat nom long ken kumta bat pi kum ki mi ki pa pi de ban don ya ni ka jing sngo tho kadon kanika kidon kata kawai ke brio ka ba hadu bandar he ru kidon shibun ki men sim pemban ha kani ke brio te ha badon shibun ki men sim pemban ka jupam ki jing bam ki bomde ki jing bam ki bakan bam te haba utau nong duai ula keli uong ba medei u te kata kade kentai henre usong pot uksuj haka ulo ong ba ngade ulu sifar te haba la keli kumno me yo ban rung haka ni kabriu ong na do dang ret ngala rung haka ni kabriu namar ba ka kemi jongka kala le ban pha ta shun yaitu ikun na do por badang ret ba la suk po itu ikhlong ale pha ta shun ha gitu kinong nya ula yo ban syong hai tu ikhlong na do dang ret ondala he huang ba kani kabriu kas ngotenat ba ban ngap e jing roi porthai ma yo ban syong ha po ka do nut ka jongka bat kitu ki sopti ki badan kitu ki skeleton kitu ki aka te kituru kidai kita ki jat men sim ki baki khon ki jong pi ki yo ban syong haki namar kata wa nam sha ki khon ki jong pi ban phong kitu ki jat ki badan kitu ki skeleton ki aka bat ban lech phat ta shun bat kum ta ter ngawat ha kapor ka bang ngampat ngut hu hai utrai hanrei ha bang ngala mi utu nyang perset bang nyang khar ha ka jo kapor te ngala shitom jur bha ngala shitom jur te kila ong yang abade ban thang sai la da thang sai te kamot numlong re habe ban thang sai re ngang khlam chang awa nam thang yang ngam sha re hong da umon uble yang abangan em ngan khia no ada umon yang aban wan shang no man takasngi te ngan lek no am le re ngam bendut re kani ka perthai henre marsin dat duai hi nga yo khia no ba ki doktor ru ki plai no hi nga kumtu te la da than re ru nga kwa ban ong ye pi wat nom lek pha thang sai henre duai ha ka kerteng ko jong jisu kini inong kap thlen ru kidon shisha ya kata ngim la ban len ba kidon kinong kap thlen ru kidon henrei kini kinong kap thlen ru kim don bor lada pi long kita ki balong kita ki kristan ki ba shisha kita ki israel ki balong kata ka nong lit kurim ka badon ka jinga dai ka ba jan ba utra ka ba mot kini kim don bor ru em namar kata lada ujisu udon bat pi ngakwa ban ong ye pi ba kini ki men sim pom kim la ban syong hayen jong pi ki hap an pet chajingai kim la sha ha ka jaka ka badon ublai usetan on amla ban syong dalele ru em de na kata kata hak por bu jisu ulet ban penkia ya uto unong gadara
gitu ki mensim ksui ki la syap tieng na duna jingai kila ikerpat u jisu kata ko long baki syap tieng namar katanga kwa ban ong ya phi la da phi long shisha te ki kristan ki bashisha kabamot kinong ai ksui ro kim don bor kita kinong sabut ro kim don bor kita kinong le taro ro kim don bor bat kitu kinong kaptlen ro kim don bor kim don bor on pen serwai ka spa ka phau ka jong ki na maka ting ka jong uple kala dep kren shai kala dep ongan puli biang sa hisian na mga sngodan kam haban puli na mar shisha om dan ka ba ai ksui persyai u jakab lam ne ru ka ba le bertong persyai u Israel hanrei hakani kapor on ong shapang Jacob bat shapang Israel kat nu ublay ulale bahasya siya yang iki kon Kristan ba kini ki mensim man kim don bor yang i henry bon sing ki Kristan kim tep bat haba wan ki jing ele ki sedang ban pet sniu lada pi pet sniu yano ara pi ong la dei badan manore mano balale sniu hang tate layo senan setan hajat ka ba pin yo ka jing pelai do pinam yo namar kata wat nom pet yano lada wan ki jing ba ki jing ele ngakwa ban ong e phi yakni ko yit yala de yo phila pen sngo si o play na malada pen sngo ba yo play kini ki men sim man kim don bor e ru em e phi kini kim don bor dalale ru em ha ko ka singa la yo i pau ye ko ka jing yo i pau ba la wan uwe ubrio la wan ban ya tho yenga ulo ong yenga komne ba o ngala yo i ba kita ki soitan kila ele rung sha shibun ba ke yeng Kristan kila let ban pen gulmare ka long yeng long sem bang i shi shai kata ki ba bon ki yeng Kristan ki gulmar bha ha karam pe yeng Kristan hanrei ulo wan ban ya tho yenga to ubrio ong ba hanrei ha ni yeng jong phiru ula mut ban wan kila ker ta were ki ka yeng ban rung ha yeng jong phi te hanrei kim shem la nuot ban rung namar bale malapet ngong ari balai kita ki setan balai kita ki brio setan kate ki adon ki lum berung hate yang re balai ki sim lanut ban rung henre u ong ayo iba ka yeng jo phi kadang ya ruai ba kadang ya duai namar kata kim nut ban rung te phi i lada ka jing em ka jong phi ka long ka badap da ka tien ka jong ublai ka badap da ka jing ruai bat ka badap da ka jing duai ki ne ki men sim man kim don bor e ru em ki don shi sha ki de kidon kini ki wan ka wang diki mau ki wan ka wang kum ba pio i ka tu ka jingja ki don ki wan pon poi diki do im ha ki ye ki sem ki wan tap daki kle masi ki wan tap daki chat siar ngala i kata ten re ha to ko por ngampat tep ya kalenti kum no ban lat ne kini ki e pro khwa ki don ki bala pen i nga pet balawan bo unong ek suai la sop ha po ki jan bali la thep ka blet thep ka kejat siar la thep ka pisa shibon ki ki pha da ki hanrei namar ba ngim patip ya kalenti te hanrei mentah ba ngitip ya kalenti kini kim dan bor ru em man ktak ti ka jing em jongi ru kim la man ktak ti ka do ka jongi ru kim la man ktak ti ka spa ka phau ka jongi ru kim la te kitoru kibala yo mat ya ka jingja ha ka jingja ka ba mentah nai perkhat ta kino ai suit nai perkhat ta ki bor khwai hari duai na kam ta ka jonki bat pet yala de yit yala de yo philapan sngo si yo trai ba ki ne ki sala ban le don bor ma ka te ka jong ble ne hemaya kal no ka ba khandai ka khot ka bala pun yo ka kran shai ka ta ba de ka pop ba ki la ban le don bor ki ni ki e baro khoi de na mar kata kata ba phiru wat jupet yenu ru kada phi don ka no ka jing ha ka jing ya lenti ka jong phi wat ju ong bala le sni utai la sabu utai la don kita kinong le sni ta kadang sa pang sa system hen re shuyit ya la de bala da phi la hi ban pels ngo ba yo tra kini ki su ki la rem lupa hen re la da phi sedang ban kedok ti ki we ya ta te la job senan su lak men ba pat su do yo ban penting ru kemen usngai uplung hari ye ke jong phi namar katarwan jagam kitu ki wa ju ti wa ju shapte duai ben shakri ben ruai ben kitu i la phet la ka phet hi phim don kam ba phin shep ting la ne ba phin kin ria noi ka yin ka jong phi ha ka jong ka ba phi sa wat nam ting wat nam shep ting shu shakri ba yu play tang ka ta hi ka bala ban wan ra ik barokot ngam ju shep ting ha ka kerteng jong trai ngin job lo ik barokot na mau trai ju le job halo ka ting na ya ka perthai baro ngiru ha ka kerteng ka jong trai ngin job lo ik baro dengan ngai phi yo jing ker khu khin yat ki jing pensyai te to ble unyo ban kur khu phi ya ro itrai